Hakakam kabau brio syakri hapo kani kesla pertai ban ong ban e tang yo brio kan long kabau bakala na maru brio unumla em marwei klem ka jingdon gijing em nadu kimrat ki jingthung ki dieng ki lum ki wa bat kumta terter hapo ki saudong saukun henrei ngide ban khmi lang shakiwei ru hakakut to yo jong banai nailar arjar pulai ka kenhun usulong mil klayo bansai madan ya ka jingdon jang kawe ka company na asam hapo kasnong pilang kata ka bahap hari boy desek halo ka jinglei banti yo lum pat ban kit pat ka khando na teu lum lengba kitrok dompa shaka jalaladi na ka banta kawe ka jingtei ka bari ka jingkieng na lorsun flyover hapo charali henrei mar hadien katu kani ki kenta balasai madan ha ka siba but layo jingtem ba ka ka company kalakrat no na ka ka jaka harengkat bat baro ki tiarti khando nadu ka JCB bat kiwe bat klemyo idakshu bakin wan phai biang kani ka jaka ka dei ka badang hap apo pur sam jong ka right marwet bat hapo ka jingkhmi jong ka khasil satrambas district council ke HDC kat ba bon tili kisngi kilaya dei haka khat santrik unai lur arjar pulai baki officer ka ke HDC kilwan poi sha ka te ka jaka ban toket ban lap ye ki jingsisa halo ka jingkno baki don ki ryushim kabu ki baldon kti bandi be anya ka khando nau te lum haba ka kanhon kinong pathai ku bor klayo bani kran bar kinong sanchar hima nakalyang menteri hima meliung ba esodun ubadei pe yaknat ki kam klau ulong baswa ban ot bat pom yo teulum ki briu ki badon kti ki de ban yai da kalanti ka badai da ka ba ki de ban yo jingbet na ki borsnong nangta bin pa bin sa ki bor sanchar right nangta ki bor hima bat ka district council henrei le thu pat ba ka jingpom yo teulum kam sem ladon setia kanu ka jingpentem bat om sem ladon setia ki jing a jingbet na ki te ki bor Wat mengirim tip ni kalau tu. Kalkum ke tip tip. Kau tip mengirim tip. Ia ke ong tip ong. Ah, ina ong lawan sin apin lawan. Lapa ka report ko hima. Tunggu. Kalkum ke tip dongi te. Ba nadu baya ti ia kan dengan sundau. Ka NOC na kan jong kasnong ru ya sina. Kompetitif dalam Indonesia mengade operasi nong yang umrang kata ya kata sih. Baru sih betul salah yo embarrassment. Jogo dari ना केवला ये थी. भी देने नहीं सकता है बोल के. अभी सीएम को भी हम लोग मंगलवार को मिलने जाए क्योंकि उसका नाम भी आया ना. उसका नाम को भी बोला सीएम का साथ भी मिला है. अभी कितना झूठ कितना सच है वो सब हम लोग अभी लेगा. हम पता है किसी का साथ मिला नहीं कोई इधर मिला हुआ इन लोग. बड़ा आदमी का साथ मिला है बोला इन लोग मेघालय का सब बड़ा है. हम लोग को रिपोर्ट करेगा. हाँ सर प्लीज. अरे हम लोग को जाता हो रहा है तो अभी हम लोग का ये खसी लो ऐसा होगा तो अभी हम लोग का ये खसी लो ऐसा होगा तो हम लोग मेघालय बोलने का कि आप लोग हम लोग को प्रोटेक्ट नहीं kai ka ba nakaliang ka chongi sia hadian bangila yo yak chungtep yak ne ka chungti khandau hangne te nakaliang ka chongi ka hima hiru ila panmi badut hi yaka notice ban ngila pha sapa usimraj ba umdei tangkane ka chaka ka bade hane apa pilang kata hanrei yak ki barok ki sinong ki bahap apa chong kane ka raj marwet kalong ba ki de shwa baken ti yaki marpok khandau dakum nom non dei kemat ki hap swa ban yo yak NOC na usnong hadian na usnong ki hab ban yo nakaraj ba hadian nakaraj ki hab ban yo ro na po ka hima hadian na ka hima pat kalong ki haban simru na po ka NOC ba hadian ang tandai wat saka state forest ro ki haban let te nakaliang chong ngi la le bran kam bat hadian ang to kalong ba ngi iro ba nakaliang chong usi imraj ulasim khya yak ni ka kam ban ang tan diula de phalut sabaro ki snong ki bahab aparaj marwen ba ki dei ban dayo chingbet swa bakenti yaki marpo khando hakani ka area hi borokwe te nakaliang ka chongi teng padon chingtip ie halor kane ngi yo iro hadian bala yo i kumto bala mi apa ki press media nadu ko to ko por hi ngi sang ban take action yakni kam long kumbangila suthu hi ka ba hangne ngila kali chingtip hero ngi nakaliang chong u simraj marwet hakani ka bandani umpat ai kono ka NOC bakenti nomor nakaliang usim rai marwet ru ong ba habengim pat yo nakasenong te kumno ngin ai NOC hakising siang hi haban yo swa NOC nakasenong hadian ang to kum ngin sala ban ai nakarai ban nakahima te henrei kumbalong menta te kumar kani kalong kamlong ilegal kan te long kai karai ke chongi inde kalong lada kidang continue kumne inde nakaliang ke chongi hi ka dorbar kan sasim ka sen jam ko bakham bat ngin senang yai perkhat sani ha ka dorbar ke chongi ban ngin sapan mi ya ka hukum halor kani ka kam
te nakaliang kachong inde gitu buan pancing bet nangi hanre longi ha banyai katkum kata ka proses trikam kachongi ka prosedur trikam kachongi te kemun hab swa banon inspection hato ka biang nambiang lase kata kaching ti kachongki subu mentagi don kam de kanong rimying lani gidon kam na mentaka benta ka bakar kerpang te nakaliang kachongi ronde ngi ahi ya ka permission hanre ya ka ba ngi long swa bangenai permission ngida ya swa bin pabin kan hanre munde bang su le blanket kumju yuba w lingdo inspector ka KHDC bedai pe ya ka jingtengka ya ki marpo khandau lan an mining bulong bola yo jingtha ra ki bor ka konsel ban wan jurep bat un hab ban pha ka kaipot bo yo lum sha ki bor ka konsel kumba ka long Bidi berkani ka sengi gum tani yo penuan pet ya kani ka kumba kelami di social media ti hadin ba nilai ki news ber social media kum tu ti kaliang ka office na kila pha nga banganwan ban jurip ban pendep ya ka inspection ya kani ke jingja ka ba layati kani ke khandau ba ini ulum kedukat ni kat ni ti nakaliang junga tang kum u brio ubak office ka pha bangan suan pej ngan suan jungo bat ngan rai ka report office ngam dodon sibun bangan ong kumnu nomor ba ngan direct office ngan rai kani ka report bat ki officer ki bakam he ki bakam lor ki junga department ke jungi kin kila ban sim ka rai bat kila roban ai kanu ka action halor junga ni ka kiwe ki bla ajingkan ki kentup yu ba ken siem usiem right marwen ka ba ka tei ka snong ka ba po ka tei ka right bat kumju ru nau ba artulat khot ka isidor bar snong pilang kata ngil klap ng ba kaneka ba nanne ki media ba don kaneka jiti te habang awat jitip nak snong la segran jitip te beli kam pentip sangi ka snong amut keli jingkeli ka snong de ka snong kam don jitip ya kana amar kene keli tu keli illegal ki yati mit ki ngum ta te naga daw ngaru ngala boda kitim hanem singe ya kene ban pek ngor ya kene ka jaka hana ba yati illegal kene te ada hadu tak biang de beli kim illegal te beli kim ya pandak permission ka ba biang kai na ki department ba fer na ki hima na ki sel na karaj ban na ki snong jingkeli kami kini kisni pa im i biang yok bor ba kadong jingti biang menen mit atau kalau hadu kanong jingsi kata kata jinsa te habang ayo khobor ne kini ki ba ngapapek na ne kinong kami te yatu nga ba kadon kane ka jiti biang menen mit te ong tawat sai lawan ka diskusil mata kasi te ban pek ngor kane bakan sim bakan lek ka diskusil ka bade ban kom bakan lek sim action ne kan hagno kom ne te mata kala shong ka diskusil namba ki lawan ba ki bahlor te ngap pentip iki te walang mata kroi kan ta sing ne ke am ka belingo de kata ke habang idon ki forest ne ba pek ya kane ka cloud ki tap ki ding ki se ki bade ka forest te idon ki pulit hane te han bale kim ya kili kene bale kim inquiry hato kadon permission am kene ka jinti hoi hajing long bring no kam ka development ka jaka banti ban hajing system ne le ron ka business taba de long legal parking te ka blingo kalong ta ba kine ki department hi ngi hne ka kadon ka jidna kin kam don kana ka jing inquiry kan halo kana ka jinti khando am kane ka ong fe ka sha ki don hne bigati khne bar hoi po ka mo ji kedong illegal kim don ban permission hoi nan 100% threaten 2% 3% ki badon ka paperwork hne bar hoi ki de ki illegal te hangne pat ngila complaint bun sen sadisi kam don kono ka jing get clean ne ka jing action kan ban khang ke ne kini jing tik ndo amba jidi da ka ta phai ko umdi umbam ro ka ta ka mariang ro tengi ong ba ngim persa ka development hande tik ka ba don kam kan snaying ne sna kan no project ne ka ba mdi menti ka lumbur ka we te kalong nan long te ti lu ka lumbur hoy kami ka pumpum kami ka jinjar tengi la bun sing la ujor sa ka se bahlor te kam don kono kata ka jing simkha ya kan ha pe nga sene ha jing pe junga ngalong kum ke business kami kan ngade development aba don development ade mun kata ka project report kan bangasna kan ka hotel ne ngasna kan ka ying ne kan no ka don bodon gede ka kot sla ka heta haba mtang pat i kata kan no ka project report kan ka jing sia ngi kum kinong song snong ngi so lengo nomor utrai ubati ya kane ka khandau bat ude utrai jaka jong kane hi ka jaka andre bat sakaweru kat kum ka jing tip jonga kum mga ong mene ude u member jong ka snong andre kat kane ka kam ka ba ule ngi kum ka snong ngim don ka jing tip ai te kata ka dei ka basyo lengo bat sakawe patru kat kane ka kam ko bola le hang ne
Syubuk ia kejingkeli kum na ka liang jong ka forest department. Marbale ngabu ia kena kejingkeli ngayo i bangi kum ki try snong. Ki try maluk ki badon na po jong kena snong ki basong snong hang ni po pinta. Abangi thau ying bat ngi don kam ban pendap ia kata ka jaga ka bangi mon ban thau ying. Ngi hab da yo ia ka NOC na po ka office yang kata forest department apa umternya lem kum tangim lakban pendap kendau bat bantau ye andre kine pade naga banta ban khayi ban ruspa ban kamai spa kuno kila ban lek kat ye kane ka kata ke banganga kwa ban tip bat kaweru ba ka sarkar ngakerpat ban ka liang jong ka sarkar nadu usiem hadu ka district council ka badai ka ba pek ya ka khandau ka siap dan ya ka imlang salang nang benta ka jai beriu jong ni makan simkhia halor jong ka ne ka benta namar ba hoj ka jingti lane kano ka jingdon kam ka don hau beriu hi baro hanre bansu le pat ya ka khlem ka an ka rol ka ta kam ya hap aba phile ya kano ka ba phisiau don kam lada phi dei bi phi ya khayi ne phi nag banta bantau bante ya la deru anre ka jing tip jong ka snong bat ka jing yo bor na ka liang jong ki bahalor ki dei ban yo le ban sule kum ne ka penpau ba ka an ka kendon jong ka department kam don ka ta ka bor ka ikhtiar bat ka snong ru kam don ka ta ka bor ka ikhtiar halor jong ka ne ka baro bat kinyau sendrum kinyau nyut lut ya ki an ki kan duk jong ka government hadu jong ka snong te kum kini briu ki banyau sendrum lut ya ka an kan don la ne ya ka imang sang hi ha ka bayadai ha po jong snong ka thau la ne ha po jong ka ri nga siau to met ngam don ta hi gwa ban kerpa yang jong ka district kon tam bat usiem ba kin sim khia